Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi nga kwah ban ïathuh khana shaphang ki arngut ki khun jong u Abraham bad ka Sarah, u Ismael bad u Isak. Hadien ba la kha ïa u Isak, ka jingïapher hapdeng u Ismael bad u Isak ka la sdang ban paw. Kawei ka sngi ka Sarah ka la ïohi ba u Ismael u la leh pyn ïa u Isak. Kumta ka la ong ïa u Abraham ba un beh noh ïa ka Hagar bad u khun jong ka u Ismael. U Abraham u la sngewkhia bha. Hynrei U Blei u la ong ïa u ba un kohnguh ïa ka jingong jong ka Sarah, bad u la kular ruh ba un sumar ïa u Ismael. Kumta ka Hagar bad u Ismael ki la leit sha ka ri khlaw. Ha kata ka jaka ym don um bad ym don jingbam, bad ka Hagar ka la sngewsyier bad sngewkhia shibun. Hynrei U Blei u la ïarap ïa ki da kaba pyni ïa ka pukri um, bad u la kyrkhu ïa u Ismael ba un long u paidbah u paidbylliñ. U Isak u la heh bad u la im bad u Abraham. Dei ruh ma u uba la bteng ïa ka jingkular jong U Blei. Ka jingïapher hapdeng u Ismael bad u Isak ka long, u Ismael u la leit shong sha ri khlaw bad u la heh la san ha ri khlaw, katba u Isak u la sah bad u Abraham bad u la bteng ïa ka jingïadei bad U Blei. Ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long, U Blei um ju klet ïano ïano. Watla ki la ïakhlad, hynrei u dang sumar bad kyrkhu ïa baroh arngut. Khublei shibun.